Ke step ke bekemen ya pi ki parlok ki ba bet ki besngap ya ke ni ke kubo ke tin ke joblay ke jing ya wer ba ke jing khot ngi ke long ha wa ngi yo sngew ke kubo ke tin ke joblay pengin ya sam bangin ailang shikiway ki bedon kam ha pedeng ke jing ka badon ha pedeng jong ke jile ke kubo na ba jong ke step Hashwai ka bangin jam bangin ya igini singi kalong. Kanuksa babha ba yo na ki way bat bakwa ban bod ikita. Kanuksa lan ki nuksa babha ba yo na ki way bat bakwa ban bod. Tengin lay of lay ki chingway. Kenrat bi ni em ka pertai om kenrat bi ngin em tang ka bangin keren om ta kenrat bi tang ya ka bangin le ya kanunu ka benta. Rebi kadon kam ri ban ban long da kunuksa kin rabi haga bangin jami kan isni tapi ngi ka snam ke chome melong ka daw yanga ban melong ka daw yangi bangin long kumni ka bangin long meri ka miet ya rabu ilami ni ka sni ka ting jisu ni dwai amen haman la ka way pa ka way ka ri ni ka jaj ban riu ki don kita ki role model kiba ki way ki kwa ban but ne le ya ki jingkren jong ki balong kum ki jing hikai haman la ka way pa ka way ka jaj nem ru ka don kita ki role model hakini ki sni menta kala don ka jing aina miki ka bangi tip kum ka Nobel Peace Prize ka bala ai ki brio ki bala no yo sinyang shi ki imlang ka salang na ka benta ka song suk song san Hre ka partai salasar maris dang ba om don kan ujisu was ubale lene botraya ka ministry ju utang license stem ka baki brio kila pet u kum way ni ki riu kraw ka bakum ka dinjat ju u kala don ya ka footprint ka kraw na ka ka ching jogi no matter how Chris ka shong tali ka dur ka jinglong ruble lene ka ta ka jinglong blay Angi pai saka jinglong blay lene ka dur ka jinglong blay hau chisu hau don ka por ka spak snem ka banungkong la ban ong ka don ni ka ta ka benta ka jingtre kam jung u ni ka ta ka rule and function ka ba ka don udon ni ka identity ka ba u ukup ka ba lai udon ni ka ta ka substitute ya ka ban penpau ya ka ba uyang ka jaka ka jung blay ka ba sa udon ya kata ka jing penyedai la ne ka jing dai bat ki breu ui ka ye breu ye ka jing ma be ye ka jing suk ye ka jing ye ka jing isne ye ka jing suk u ai ru ye ka bentai ki breu ye ka jing penksan ye ka jing ai bat kumju ye ka jing rap mar kelia ulero ki kamba na ka benta ki bradu ka jing kermen ulong ulok jong kinong pop Ulong jong ki bla syak kentai. Ulong ulok jong ki nong klim bat kriu kentai. Ulong ru unong esai na ka benta ki way. Kerpang na kita ki bla le beng ye u. Uday ubriu uba jamnun uba sbun. Habang ipai ban puli ya ka nigi kamba ka ba uchisu ulele na kata ka person and work of Jesus Christ. Habang ipai ya ka way na ki theology nang hangte ya po Japan. Kata ka theology of pain. Nakani ka jing ka jing lang ujisu nga syam ya kani ka way ka contain ka bala bu. Hakbang nga perkat ban puson ka ba ong kumni. Ba ukup ya ka duru belay holiday. Uye ya ka duru belay hakiway. Kumbalong ka Mother Teresa. Hakabang ya ka jing kran hadin ka jing pediang ya ka Nobel Peace Prize. Habaka syakri ki breu ki bapang yang lengkot akol kata. Ko ongam yu ya ka jingpang jongki ngai ya ka jingpang ukris usak marway ulong nongway. Habaka tre ka ka kam shim tre baka ka yu ka dur jong ubriu ne ka briu. Ka yu ya ka dur ka jong ublay.
Kecing long cing em bat ki kambo Jisu ule. Kalau rung habun bak ki beriu ha kepertai hakin ki singi ki mentah. Ngilaban ong ku macmagan hi bola tip ku pa gari India ki kayu Jisu halo lum ki em ha kecing em jung o. Japang kata kecing le bonomi umsna. Laringin ong wa kecing sya jung it kadon ha kepertai mentah ne kecing kai le ne kecing kran jung Jisu japang beriu pangbor. Kecing pene ru ya ka long benriu man benriu ha kepertai kum kecing bisar hok kadon kani ke kamba ki kam ke bo Jisu ulale nyila ban ong bakala sandur sikat dai ya kepertai parok kowe para mensiam tang ba bangi pai syakini ki kam ke bo Jisu ulale kepertai kambat sem lai tho le tip yu kecing kaliang ni kelimi kolong balik nyila ban ong kecing start bakan jabril kam trek ban pediang ya ke bakan jable nama kecing pen makla o syaitan kabar kisim ban pementoy yaladi omni kiwe kabalai kisim balakha kumu balai balakha kumu beriu babu yap kumu beriu batim pediang pat ke jing mi pat ju kita ikidau kita ki plia berkatang kendiat mentah ke jingkeli ke long hatu ngilong mo ki role model jengkiwe kamtam kum ki kon Kristan lani kum ki syakri ki para mensiam ki bukordor habangi don ki emlang salah om tau Kristan bun kup ya kedur bakan jablay rewat ki weiru ki don kam ya kaban kup ya kedur ke jablay nawai syamsiam kan nambar ka balai spa new fly ong yu Jisu aban seriem kan ba em ka pertai dem ati lot yelade ban syakri tang yu blay wan na boneng shani banwat yangi ki brio uthe lot laga jing em karam jungi bansio uniu Jisu dei ka role model jongi bodo kwa yangiru kumjo ki kamba ki jam jongi ka Mrs. D. Vimala Angelina haka jurnal kabal aikerteng SCSI Advanced Equipping Educator haka article baka tho sepang the teacher roles in NEP 2020 from knowledge giver to mentor ka penkut yakini kikuntin ka badai ke kanja persi jong kinang China ka baong kumni if you tell me I will listen if you show me I may remember if you let me experience I will learn para mensiam donengi ki basyo sngau bat kai I tang bangim pat mat yu namar yau Jisu haga jing em jingi ega bangin la ban im kam syong tang kumno ngi sha skor kam syong tang kumno bangin kan mau hari ka syong angi kumno ngin mat yu namar ka bamat kayu pher na ka bayo I ka pher na ka bayo sngau namar ka bamat ka dei ka badon ya ka benta ka bokraw ka bangingin bangin but ringhi ya ka jinglong jo udebit uong ya ka niga jinwai sam ka number ka ba life usaw ka dekot ka ba praw ong mat bat kami utrai ulong ubaba tingin lah pai hoblay hati jingduai kan rat bi yarap ablay ba ka jing jingi ka ba maai na bo ingi bangi don ka jing tumo yarap bat ai boru ingi baki wei kini bakin tip ya kata kan rat bi ka tien ka keren kan la ban ai tang kendiat ri ka kam ba ka nuksa jingi kidan ka benta ka bakraw ban pen kenyu ka pertai sem ka rat jingwai syukri ha bangin jamin ka singi bak teng jome uci sukas ni duai ban amen